Ai jingkren sawdong ta. Kane ka dei ka nusip. Ka don saw tylli ka jingthoh, Dilket, Dkhot, Tymmen Basan, Koyar. To jied na pdeng jong kane kawei na kine ki saw tylli ki jingthoh. To. Ready. Ready. Je, iman ni do. Tymmen Basan ong pdeng. To, shi jiman. Yo. To. Saw tylli ka jingthoh, Tymmen Basan, Dkhot, Koyar, Dilket. Te, Dilket. Dkhot. To, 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 le, le. To, dek, ai, ai, ai. To ni Rangbah to. Oh, Rangbah. Pyrshang, pyrshang, men. Pyrshang sa. To, to. Saw tylli ka jingthoh. Oh, Koyar. Koyar. To, Koyar, ai Koyar mo. Ko ha Rangbah, ba da chong chumai. To. Na pdeng saw tylli jingthoh. Ka nusip, ka bha ka bok jong phi. Tymmen Basan. Teman. Nai shi joi to. Mare. Oh, mare, mare, oh. Ka nusip ma. Ka nusip. Irfan yo ma. Ar ngut Tymmen Basan ne jo. Ar Tymmen Basan. To. San to, pyrshang. Dkhot, Koyar, Dilket. Na pdeng saw. Dilket. To, to, khlem, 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 pynchir, pynchir, khlem, khlem to. Milai, khlem. Share ki chir ka plate ka. To. Jied, jied ta kawei. Kot. To, khlai de, khlai pynkhluit, khluit, share, share, pynchir slei ka. Buror ka, to. To. Jied. Chance to. Jied. Jied. Jied tang wei. Koyar. Koyar. Standing Koyar. Hey. Tok tok. Apa kan, oh, pynkhluit shu deng, khluit shu. Dilket poster di yor bo. Ta. Dilket poster. Ya, ya. Ya. Ta, udah bakla, bakla. Ai ni se, se kena. Di wai Rangbah. Pyrshang. Chimchir kai. Chir. Chir tang wei. Koyar. Koyar. Yala jira. Ar ngut Tymmen Basan. Ar ngut Koyar. Ar ngut Dkhot. Ni Koyar mo, oh, Dilket mo ni ngalo. Dilket. Dil rong. Dep, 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 Tymmen Basan. Tymmen Basan jong me. Receipt ta. Jied kawei na kitu, aje long phi hadien. Dkhot, Tymmen Basan, Koyar. Aje dudeng. Jied jied sebi ah. Nongkitkam. To ma pyrshang. Koyar. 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 Ati pomit. To. Jied kawei na kitu, aje long phi hadien. Mrap deng, pynchi. Pynchi deng. Ah, Tymmen Basan to. Dela to. Pynïa ka bok ka nusip. Dkhot, Dilket, Tymmen Basan, Koyar. Nongkitkam. To hoi, jied tang kawei. San tylli. Kawei, hok ki man me hadien se. San tylli. Klai, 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 klai. Jied na. Wai, kumno Tymmen Basan. Tiar jo. Kami le kami. Kisah man porsi ini ba. Oh, ka share di. Katu ka team share ka em. Tu ka team ka share. Biang lok, biang. Itu. Jin bhai. Tang kawei, ka jia long medin se. Dkhot.